Dian baka New Trap National Youth Movement HNYM lingbao Presiden Jongka ba Louis Dotrong kelasai madan rengkot kikot kisla ya kecingdon ketiu siem garaj marwet wa arun ken siem ki longsan garaj bat kinong peniat snong na snong basa gejat benriu karo ki bakamil de kum kirang ba snong hakabat ne dia caka segibar cela kasencuk kirang ba snong them marwet unit ru kalami syakmat ban penskem ya kanie Kenang ban kamsha ilor kani ke kubor nakaliang usulong mil kurwa ka atyar ula herje kita isnong pat yo ban ekran ba best of fir shalla chairman kasencuk ubadairu rang ba snong kasnong pilang kata raj marwet ubala ong ba kacingdi caka segibar cela kelanang pengkelarit pa ji trai muluk hakate raj dak ba kentui khas hills autonomous district council bat hima meliam ban simkhai kani ulaong baga cingkam ramba snong da kinong penyat snong nak snong basa gigarohi kalong persya ikendon ke Khas Hills Autonomous District Appointment and Succession of CM Deputy CM Electors and ramba snong of Milliam Samship Act arjar nyo ulaong baga long kabas ngopsi badan katu kani ramba snong ki badai ki khasi ki bale pathari kam dia caka ki barjala bat kimdon jingkan mau bagi hap perkhat ya kalawe gi longdian mandien bat akjing shisha kadon kami clear Transfer of Land Regulation Act kat kenai sepak nyufuai kabayadai kum kini kikam. Haka jing sisa kumba pikeli mentan. Haka no kajaka kabayadi bayatit. Kade bandon lagurukom bat kade banyaj kat kum gelenti. Tengi pej hangne ba usim raj hi mulai isu yang ini dulir kendo bat ke NOC dah bor jong Henry la dingi pejpat ya kurkom sensar khat arjungi ke kasi te us imraj umla hi ban le ru marwei kan kakam namar nungkong kade ban wan suan ka dor basnong nagador basong kade ban le sa ka dor baraj bat us imraj udai ban pha sa himamalim tengi i ba hangne bunsin ba kajia tang nagador basnong hado dorbar lai kampoi sa kadorbar himamalim tenga hakabayde bat ka himamalim ngamdon bat ong hakabayde bat ka jakaputa namar ngitip sa ba bunsin hi ka himamalim ru kamdon jiktip alor kane kakut no tang hakadorbar jong simraj marwet hakabapi bu pat sagwe pat kajingkeli bat kini kinong peniat snong kipang penon kam ya ke headman seal piang kahne kalau adon lupa haka hima melim ak kaba hapok ke hima melim tang urang ba nakajaj berru khasi bala balong orang ba snong balong katkum gariti kadustur jang khasi dan reka ke bangai hang ne thamar web khamtam hakini area jongi sene seborbar ngi kiwe pat ki jaj berreuru ki kam ba ki degerak ba snong talarangi pule ga melim ak ka keren syai ba uno jaj berreu bomdei na ga jaj khasi lanyau yu ude urayot lada ki pralok garo jongi ki la balong rang ba snong te kiwe ki jai bereu kide ban la balong rang ba snong unaga bodon hang ne ru la balong rang ba snong umizo bodon hang ne ru la balong rang ba snong ukuki ru la balong long rang ba snong namar la pikhen ha ka jing penia jongi khasi light no khasi ki bodon hapok ke hima jong si melim katkum ga an ke botha ki de rayot te kadon ke jing halor kane bat ngingin ong kum ka senjuk lane bat kumu rang ba snong jang ka snong hapok peleng ata kane kade ka kamram jong hima malim man penbet ngi nagaliang jongi ka kamram jongi kade ngide bat pentip bakadon ke jing penkheng ya ka an kadon ke jing le bomdei tengi nagaliang jongi ka kamram jongi hi ngede ban pentip susim jong hima upaim bolong ru usim bapura jong sim lim ta upaim ainam mo daga boburom te ngangek scam ba
Upaim ainam rengkat bat ke dorbar hima melim kin song thu ya kene. Bat ya ke ke belathok hapok ke hima melim ek. Kidai ban bat ya kene ke an ke bakila pensong. Nongrim. Tengah soba lada kayai beteng gumne. Kamut bun ki ban sadawar oleh saya bengin long rebas no. Ngathara pidai ban pedang ya kata apa. Te lesi kane kan sawan ra ya gajing hakisan postnem nuru postnem pra postnem hadin habot te ngi soban kerpat ya ka bor jeng hima melim ba kan bat ya ka ka an ka baladon namar ka tu ka an jeng hima melim ne bathau mengi kade bathau balasna balapan wandur da kabor hima melim hi ta kumba phila snai an ki kandon namanta ka sansar khat ar ya ki snong ki thau mi kerpat rit akhmat jong phi ba phide ban bat skem ya ka to ka jingtho tane ka to ka an ka ba phila panwan dur ka kane ka kam kalayai peteng laslem hi tane ka leng jongi rungi don hi ka jing songsi ka bakrao haba pej ya kana ka than ka jingi chane namar ka jaka ka puta ka khando ka siap la dilut se ki nong we ki nong a ta kham tam kumba phi ya i man tan apo peleng kata ngi la kala long pen ban ki ret pat ngi la long pen ban kita ki minority tegi don ka jing songsi ka bakrao haba i ba mangi ki tra jaka trai puta hang ne manta ngi la nang rit nang rit no kapor sa kapor kat bagi wei pat ki jai breu bawan ni ki wei pat ki jelah ngi ki nang yai bun ta kane hi ka pen i ba kan don ka jikta ya ka lawei jong ka pateng ka jongi bat kan don ro ka jingma ka bakrao hagis nem melane ki post nem ki ban sawan hadin habot namar kata ngi so ba hagabai di tempat ketuk benta ka ba ka ba kaseng HNYM ka kren hoj kadi ka jing sisa bat ngi ba kum kaseng phalang naga diang jong kaseng HNYM ka don hi ka jingkit khali ya kata namar ki dekhot jong kaseng ki badon hapok ka negeri bhoi ki saiwan ya saiwan tur sikini ki jaka te nakapor sa kapor ngi kendu ru hateng bat ngi haba piwan mano rungi pediang baik bat ngim ri na gajing sisa nginam len ni gajing sisa ngi soban kerpat juru na galiang jang ke bor jang ke sarkar lan jang ke jor council bat khamtam ki hima melim kadai ban simkhia ka na kam namar ka kamram ka bakhmat jang ki hima jang ke raj kadai ban yada ya ka jai perlu lejong bat khamtam ban bat ya kata keriti kata ke dustur ka bengikum ki kasing bat ta lada hakan ke dur lada kisim ke jongi ki telot ane ki borat ki telot ta kan je ayu ya kalawi ke jongi hakis nem bat ki por ki ban sawan ni septing ya lagi khon ki kti jongi namar ki khon ki kti jongi kini im hakane ka than se ingin lek ngim don jaka sot kumai ngim don jaka sot sobai ngin hap im ngin hap sa hang ne telada hakan ke dur lada jia bagi wei pat ki jai beri tap telup hingi tengi lasai lasi ngin long penban kum kita ke nong wei hari lejong ngi na kaliang kador bal snong ru ngi don hi kata ka jing kit khli ya kana ka jaka ai kana ka snong lejong jongi se kana ka thai bangi dei hi ban penne pensai ka khando ka siap te na kaliang jong imrai ru ngi karpat hi u ba un song thu lem ye kana ka jing namar maki kidei kita kinong bat ya ka bor ka khando ka siap lada kinong we kinong ar lada ki wan makanaro re lada us imraj lada u long uta u babat ya kata kritik dostor u khanglat ki na thara em dan bala ban rong kerthep sekada jaka chane namar kat bompat yo hi ya ka NOC nos imraj ngam tharai ba ki bor jang district ro kin register
ki jaka puta jong kini ki beriu bawan labar tahu ngimla banlen je jing sha ba ngi katu kat ne ni ki nong ilam snong jong ngi ki rang ba song khasi jong ngi ngin keren bet je jing sha tengam kedau baro re katu kat ne hakane ka than jong ngi hakane ki than pileng kata ki than mai khuli ki than raj marwet jong sene ngi I ba ki don hi kham tam hakane ka area ka bakila le pathar ye kana ka kam kala dei ka poringi bagin yang scam bagin bat kata ka nongrim namaringi ka khasi ngi don kata ka riti ka dustur ka ban bat ka khando ka siap tingi so ban penne ban persa kata ngi song thu ro bangi don hakaju ka por ya ka an ka bangi khat ka len me khalia land transfer act tingi kum girang ba snong ngi ngin ya kat kum ka leti jong ka an hi ngi nam ya light na ka an namar ngi dei kita gi sakri pat ba hal ki jong ki snong te ngi ngim dei kita gi breu pa bang khen an re ngi dei gi breu ki ba ko ngo ye ka an ngi dei gi breu ki ba ko ngo ye gi bor raj ngi dei gi breu ki ba ko ngo ro ye ka bor hima dan namar kata ngi kerpat lang ba kana korwa jong phi ba ki bor jong ki hima malim gi bor jong sim raj ki dei ban song thu ye kana ga jing e jong hang ne bat kum ju ro ngi kerpat ye bor bahalar tam jong ka diskonsil ka baderu nong pej nong khamit yangi kita try muluk hapo kana ka rilom khasi pa makiro kin simkhai kana kam banya da yangi bengin laj naga basa sa tap telup hagi bor jong gini ki bor ki bar jela ki bawan ki wei bat ki jela da ka bakentui ki hima maliam ban penbej uba bestrafil lo sei madan rui ki kot kisla ki ba pensisha ki jingde chaka shi ki barjala ya ki bla soi dus em karaj marwet rengkat ki wei pan long ba ki chinge die thet chaka us em raj marwet umla ban rai marwei klem ka rai lang na us em ka hima maliam ngi ba ka long sisa kumta bat kane ka kam kade ka kam jong ka hima maliam ban penbej namar ka hima maliam ka don la ka jong hirul ka don lagi jong ki an ke pelabu kerpang te la don ka no ka jing tuna ka de ka kamram jong ka hima ban pen bet gine te ngi na ka liang jong i kum ba phi ong ba ki don mo kita ki kot ban pen sisa ngi don hang ne ban pen I phi ba ki don kum ki ne ki sakhi ba don bat ngi ja ka bengila ban pen I phi mata hang ne ya kum kini jaka kane ka de NOC aga de ka bami na kadar bar jong si braj marwet kane ka jaka baladi seki bar jela ki bob de na ka jela ka jongi mo tangan senang pen isu ya kini islah ane itu kini ki adhar mo ke bagi ya bu pat kini ke de ro ka de ka ke doler kendo mo te kene ke dei hang ne ngam la ban ong I halor kan ne namar pilai I hi ya kana ka sakhi satarang ne dala de khmat la jong itu ki basoi itu ki basan ki don hang to te nga so bakane kala sai mo te ni don su sa kini ki wei don ka to kan ne tali pet kum kini ki breu kum kini ki kini ki NOC no objection certificate bala issue da dorbar raj marwet te ngatharai idang bun su kabukum kini te langba kana korwo jong phi nge scam pe kum kini kaner badon bat kini ki we don te ya ka ba phi kali ya ka ba phi lai I ya ka jingkren jong useng acha ba em te hang nero ni don hi ya ka sakhi ban pen I ban pen sisa ba ka don hi kum kata te ngam don su ban ong halor kata te ngala pen I phi kini jing pen sang ne hakabai dei bak snong pilang kata ulang ban du usnam archar ka khandai kamshim ladan shu ka jingde chaka shi ki barjala ulang badang shan hak dorbar la krenshai shi ki nong snong ba amdei ban pen slori ki brio na barjala ban thet chaka shakadi banta ka dorbar snong khasi jong yang ne nga not ban phatte kana pi ba ngi ngim di jaka segi we ki jai ber ya ki bladep
Hidon hikum kita ngi melak belen nak liang jok kirang ba snong kasih jang iro tang nandu usnem arjar khat khandai saneng anot ba dong ip bangi ngi ngim samla di jaka sigino kino ke pat ke jabar bat ya kan ngan pentikna hapo ibar berit jonga kumurung ba snong hapo piling kata ngan pentikna igane sispa nang sispa persen ba nginyat bet katkum ka an jongan land transfer act ya kino kibade banyo jaka katkum ka act kide banyo bat yano bade banam ai minam ai dalele ngala dap keren sai kene boro-boro ka dor barsnong boro-boro ki meeting ki binga pelong bat kini ki jai beriu kumban pen kan mau ip sajesin ha ka tu gasi ga ba pelong ki meeting pangakhat iki ni ki jai beriu ban ki nuan apa kejingelang pangakhat kerpang iki ngalaong iki ba please what nam encourage ki beriu jang pi bagian wantit jaka sapa pilang kata hakiwe pat ki dor pasno takasong katkum ganjing penyak jang dor pa jaki ngamla ban muslia ngamla ban tuklar tang hakabede hapo pilang kata 100% sispa na sispa ngan pentik naip bat kade ke kerwo kade ban ki we kerang ma snong ro kide ban snong tho ya kade bang idon kapan im kepentingan jangi kedon kapan im bat ngide ban ya da ya ga do ka siap jangi nakaliang ba bi khong tengkut rang ba snong ko teranga raj marwet ulaong ba kilabuan ba ki snong gi blamat ik ching de chaka shi bar jela ulaong ba gi jaj ben ri bom de rulum na ki we gi jela kila kala nong snong snong ha kini ki thain kat ba besterfield ulaong ba ching du chaka ha ki we ki snong kadai namar ki ching yo lat ki we pat ki jaj ben ri ba ni shon muhor kom ki rang ba snong teng lalong kumurang ba snang om ternga kamba si paus na mai ai ban honus ne mamtang la join ro rangkat ba kene kesen jo jang kerba snang ban ya kersan lang ga jing dai bat kene ka jingjia sa kene ke thain te kumba ong iba bes ba de orang ba snang jong ka plingkata kade hi kumta bat kum jo ro na kaliang jong kene ke SWM ngas ban ai khoblai nem ta jong ki ka ba makiro ki ya la sitam nak koi kapor sekoi pat ban pe lor jong ka jing jong kum ki ben riu te nalor kata rongi ro ngi kloi ka ban kersan lang nam ta jong ki ha ka do ka kapor barok ka paki don kam ya ka ban ya ka jing sisa te kat kum ka long ka bang yo ka long ba nado yong khuli ter hado nong spung bi hado nong spung nong spung c bat hado jong ka jaka jong ka peringkata labun ba ke ni ke wepat ija berre bra sosnong kumba don ka prop ang ni tenamar kata na kaling jongi om terngapa de nadu ka por ka ba hasim nga kumara ba snong om padon kini ke we ru ija berre ke ba pantet jaka ka ke jaka te ya ke ba hamen swa te bala don te kata ngi nom ong soi ai re nadu ka to ka por ka mat nga kumara ba snong ba rangkat ba ka executive committee ra pen khlai ha ka ba om de ka ban ai kesil kesan sikiwai pat kijat benrew ke bamnon hok bantet jaka hakani ke area te ngabat ya kata bar ya lem rangkat bat ke komiti bat kumta ka komiti ka kersan janga hakaba ka yo ya ke barok ka bangnala ngala rangkat bat ki te namar kata hakani ke por ke blade pro hakaba yo ya ka don to ke jing ya khi po yong kholi tinga ro ya don lang to taban nakaling jongi mla pandai ai ni ba ke nakaling joka sam bila be hi ka bor ye sumbo ibala pasat de rang ba sunong jong terngah hagabai dei bat kini ki sunong markhab bat ngi namar kane ga mai khul agane ga yong khuli bat ka mai khuli ka dei markhab bat ka peleng kata bat kom terngah te ya ka ka bangi i ha po yong khuli ka jing bakala hi ka dei na ki jing yo alat jong kita ki breu ki bala kedau sai ha ke hima malim ak ba kim de ban pen.com ya kasel rang ba snong namar kane ka jaka kini ka jaka bangela do kam de bangin ong bagade ka sarkar
kamde yangi bangit ong bagadi ka discouncil kamde yangi bangit ong bagadi ka himamalim hanre yangi i ba ka jingdo igin ka jaka kade na ka daw ba kita ki bomde ban son ye kamuhor jang rangba snong ki son bat ki la rupan soy bat khaju kapor ya kane hi ka ba us imrat jang raj marwet ru updiang kata te kapor da ka jongi hi himla ban ong bagade ka sarkar kan rei ki de ki dong sok snong te nang ne sakhamat langba kan ka korwa jang piu sulong bel akwa ban karpat jur ye gini gerang ba snong jangi badan sakana ka than bangi de ban long kita ke ba yeng hakanong rem jang kata kariti dustur khasi jangi kumno begini ban bat ya ka khandu ka siap maringi don laga jang kariti dustur mana kane ong ro ye gini ke wei jai bareu bangi buram ya ka customary law jang pi sobha phiro buram lem ya ka customary law jangi namar ngidon laga jang ka custom ngidon laga jang ka tradition ta ma phiro phidot te ngide ban buram mar ka leng ba bi yaw phnyau rang ba snong ko lo tho lo ong ba khandau ka dei ka ba kisania yala ka chingem lo ong ba ka snong chung u namar ka kham chingai na khaput kumta ka dang duda ba ka chingde chaka shiki bar jala ngi kum ki rang ba chung ki nong song shinong barok na shinong khasi kum bangi le pen bej ba ngin ya phom ya kaneka sinjuk jung rang ba shinong habangi kendo ikini ki jing e kabangi shong hakini ki jaka lengba kumba labatan ling service di sharman jung ne sinjuk ba ka kendo ka siap ka dei ka jaka kabangi shong isa ngirep ngireng ngi im hagan ne ka jaka lengba ka ne ka kendo ngiyeng rat ba kum ki rirang ba ngi hap ya kaban yak saj ne banyale ne ban ujor hakmat ka baburom jung usim raj jung usim hima jung ka diskonsil bangi kendo i gijing e kide kita gidau de ngamda don shibun kintin re kide ki benta ya kabangi kendo hakane ka bordar jung ka asam bat mekhalayang shong ne kide kembala kren nangaliang sharman jung ka sinjuk jung ka shong kine thom la thor bi kendo u ngini jing e don mo te chingde chaka don nangaliang jung la thu hangte ne mar ka kham ngai khandiat nang ne ka bordar kim padadon he kum kita ndre ha ka jing telun kalong ba ngihap ya kaban ya telun lang namar kijing e wadla kamde ha ka benta jong kan ne kaban di hakini ki khla hakini ki por kidon degi wei pat ndre ngi sandur ngi perkhat lang khnang ba ngin wan ra ya ka shong suk shong san jong kalawe jong ki khun ki khti ki jongi kabangi shong hakini ki than ki kita